nongïalam bad ki dkhot ka KSU Nongpoh Town Unit mynta ka sngi ka 30 tarik u Nailur, ki la leit ban sam ïa ki kot lyngkdop sha ki samla pule bad sha ki paidbah, kaba long shi bynta ka thong jong ka seng kmie, ban dawa ban don ka jingthungkam thungjam kaba khuid kaba suba hapoh ka jylla. Na ka liang ki nongïalam ka KSU Nongpoh Town Unit, ki la shim ïa kane ka bynta ban leit sam ïa ki kot lyngkdop, ka dei halor ka thong jong ka seng kmie, lyngba ka publicity cell na ka bynta ban ïalap halor ka thong jong ka KSU, ba ka la dawa na ka sorkar ba ka jingthungkam thungjam ha kano kano ka tnat sorkar ka dei ban long kaba khuid kaba suba.